shisien u long ha ka dur ka jong u Soitan. U long u nongshun uba khraw tam ïa kita kiba ngeit ha U Blei. U long u nongshun ba khmat tam eh, uba kwah ban pynshoi, uba kwah ban ïalam ïa kiei kiei kiba sniew, ban pynjot ïa kita kiba bud ïa U Blei, kiba ngeit ha U Blei, kumba ong ka ktien ka jong U Blei. Lada ngi phai na ka shithi kaba nyngkong u Petros ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 8 ka ong, to phin eh adakar, to phin sharai, naba uta u nongïaleh jong phi uba u Soitan kum u sing u kyrhuh u ïaid kylleng kylleng, u da wad khnang ïano ïano ruh ban ïoh ban nguid tylli. Ngi sngewthuh kane ka jingkwah ka jong u Soitan ka long ïa ki bangeit jong U Blei ban nguid tylli. U kwah ban pynïap, u kwah ban pynjngai, u kwah ban ïalam sha kaba sniew, u kwah ban ïalam lang sha kaei kaba ka jingsniew kaba u la pynkhreh na bynta jong ki. Te paralok, ha kane ka por ka jingkhot ka long, to ngin ïaleh pyrshah ïa une u Soitan, to ngin ïaleh tyngeh ba ngin jop ïa ki buit thap jong u Soitan.